Praise the Lord. Te kane ka por, ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewtynnat ban pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka pharshi shaphang u sordar bymhok. Ngin pule ïa kane ka por na u Lukas ka lynnong kaba 16. Ka lynnong kaba 16. Naduh dkhot ba nyngkong ter ter. Ktien ka jong U Blei ka ong, la don uwei u briew uba riewspah, uba don u sordar, bad ïa une la mudui haba u la pynsyrwa noh ïa kiei kiei kiba don ki jong u. Une u dei u kynrad uba riewspah bha, bad u don ruh ïa kita ki sordar, bad la don uwei na kita ki sordar ïa kaba la shah mudui. Sordar kaba mut manager. Manager, management. Mo? Bad hangta ngi i hangne ba une u briew u la shah khot ha une u kynrad namar u ïohsngew ba u la pynsyrwa ïa kata kaba u kynrad jong u u don. Kane ka kren shaphang ka jingbishar ïa uwei pa uwei u sordar. Kynmaw, haba ngi dei ki nongbud ki jong U Trai, ngi dei ki sordar jong U Trai. Phi dei kiei? Phi donkam ne em? Phi don em ka kam? Kaei ka title ka jong phi lane kaei ka position ka jong phi? Phi dei uei? Phi dei kaei? Phi dei steward, phi dei sordar. O, nga dei manager. Don kiba trei manager jong ka bank, o, dei sukhan mo. Dei manager jong ka bank, don manager jong company. Sngewtynnat bha. Hynrei kynmaw ba ngi dei ki manager jong ka kam ka jong U Blei. Phi donkam ne ym donkam? Wat ju ong ym donkam, kynmaw, phi don ka kam kaba best bha, bad ka kyrdan jong phi ruh ka dei kaba heh bha. Te kata haba phi don ïa ka kam, phi don ruh ïa ka jingsiew. Amen. O, ha ngi i ha kine ki sngi ki ong ba India ka long unemployed mynta, ba bun ha ki briew ki duh kam. Nga i sha ha ka pyrthei ki company kiba heh ba heh ki la pyrshang ban beh kam noh ïa kiba bun namar ba ki la thep noh da ki AI. Ki la trei noh ki AI ha ka jaka jong ki briew. Ba bun ki la duh kam, hynrei ngi kum ki bangeit te da shah beh kam markana ruh ngi don ka kam. Amen. Bad kaei ka kam jong ngi? Ong nga dei manager. Ada. Phi dei ei? Manager. Oh, manager. Te ka daw. Oh, dei ka kam jong phi ka dei kaba heh, kam dei kaba rit, U Blei haba u thung, um thung pleng kam kuli. Nga kwah ban ong ïa phi, u thung ïa ngi ki kam, ka kam kaba heh, manager, kaba mut ban manage ïa kata kaba U Blei u ai ha ngi. U Blei u ai ïa phi pat. Kum manager phi tip, phi dei, U Blei u ai ïa phi. Tip pastor u ai ïa nga. Ha? Haba phi ong ba phi dei ki sordar, phi dei ki manager, ka mut manager u hap ban manage, em? Ïa kata ka kam, te ka kam aïu pat ba U Blei u ai ïa phi? Ong ïa nga, ong eh. Phi don aïu? Ka kam aïu phi don? U Blei u ai ïa phi, kaei ka gift kaba U Blei u ai ïa phi? Kaei? Ka jingpynim u ai ïa phi, amen. Nangta sa kaei de u ai ïa phi? Kaei? Hi hot. Kaei? Jingïeit u ai ha ngi, nangta kaei de? U ai ha ngi ka ktien ka jong u. U ai ha ngi kaei? Pisa. Hi rkhie na. U ai ha ngi kaei? Ka ïing ka sem. U ai ha ngi ka family. U ai ha ngi kiba bun ki jingai. Bad kynmaw ïa kane kawei, ba ha kawei ka sngi ngi hap ban ïeng ha khmat jong une u Kynrad bad un pan jingkheiñ na ngi. Sngewtynnat ban ïeng khmat jong U Trai. Ka Baibl ka ong ïa kane, Ecclesiastes, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 14 ka ong, namar U Blei un wanlam ïa ka kam baroh ha ka jingbishar. Ka kam ka dei kaei? Ïa baroh kita ki manager kiba trei ïa kata ka kam, un wanlam baroh ïa ki hai ha ka jingbishar, Bad ïa kaei kaei baroh ba la buhrieh, la ka long kaba bha ne kaba sniew. Kaba mut, U Blei un sa bishar ïa ngi kum kita ki manager, la ka long kata ka kam kaba buhrieh, kaba ym paw. Mo, ha ka jingtrei mano ba lah ban pyni, ym don ba lah ban tip ngi trei kumno. Hynrei U Trai un sa bishar ïa ngi ha kata ka sngi, ïa kaei kaba baroh ba la buhrieh, la ka long kaba bha ne kaba sniew. U Jisu ruh u ong ha kata ka sngi, u ong kumno ïa uta u shakri? Baroh kin ong ha kata ka sngi, A Trai, A Trai, em kin ong em? Kynrad, Kynrad, A Trai, A Trai. Hynrei U Trai u ong, ym baroh ba ong, A Trai, A Trai pat. Ani jingsngew ma. Te dei hangta baroh ngi hap ban ïeng ha ka jingbishar. Ïa une u briew u la khot ha ka jingbishar. U la dei ban ïeng ha ka jingbishar, u la ïoh summon, lehse u la ïoh ïa kata ka kot kaba u la shah khot ha u syiem, namar ba leh, oh, ha une u kynrad, namar ba uta u kynrad u la ïohsngew ba ka la don kata ka jingpynsyrwa noh ïa kita kiei kiei kiba dei ki jong U Trai. Ngi don aïu hangne pyrthei? Ha? Ngi don aïu hangne pyrthei? Hato ngi don ei ha kane pyrthei? Jong no kiei kiei baroh ki long? Ka kali phi don dei jong no? Ong eh. Ka ïing phi don dei jong no? Ka lok phi don dei jong no? Ki khun dei jong no? Pisa dei jong no? Jingim dei jong no? Jong no? Baroh kaba ngi don ka dei ka jong U Trai. Bad U Trai u peit ïa ngi, ngi leh kumno na kita ki jingai baroh kaba u ai ha ngi. U ai ngi ka ktien ka jong u, u ai ngi ka jingpynim, u ai lynnong shyllung. Ka dei beit ka jingai ka jong U Blei. Bad U Blei ha kawei ka sngi un buh jingkylli ïa ngi. Bad khamtam eh un kylli ïa kita ki briew kiba la pynsyrwa ei ki jingai ki jong U Trai, ki gifts. Mo? Ki don ki briew kiba lah ban rwai, ki don kiba lah ban tem, ki don kiba lah ban ïasyllok, ki don kiba lah ban ïaleh kaei kaei kaba khraw, ban ïarap lane ban leh kano kano, ban long jingkyrkhu ïano ïano. Ngi tip ba U Blei u ai ngi shibun ki jingai, ki gifts, ki sap, ki talent. Bad uwei pa uwei u briew uba la kha hangne pyrthei, nga ngeit ïa kane ba U Blei lada um ai shibun ki talent ruh, hynrei kawei te don hi. Amen. Phi don talent em? Talent aïu phi don? Don kiba nang suh jaiñ. Don kiba nang ban shna ïing. Te ka dei kata, don kiba don la ka jong ka jong ka sap. Bad U Blei u ong, haba nga la ai ïa phi, ka dei ïa phi ban pyndonkam ïa kita kiei kiei baroh na ka bynta ka profit, na ka bynta ka jingmyntoi u Kynrad. Amen. Amen. Kaei kaei kaba phi don ka dei na ka bynta kaei? Ka jingmyntoi u Kynrad. Ki khun kaba phi don, kine ki jingai ki jong U Blei. Ha kine ki sngi dang long kita ki parents teachers meeting, bun ki kmie ki kpa ki kynnoh ba ïa nonghikai. Ba nonghikai khlem hikai bha, ba nonghikai leh mynta mynta. U Blei u ai khun ïa nonghikai ne u ai khun kmie kpa? Ha? Kmie kpa em? Lada bieit ta sneng tu khlung lane kumta, kynnoh ïa nonghikai na bym hikai. Hikai hi kan. Da dakaid ruh kynnoh ïa nonghikai. Kumta shu kynnoh beit ki nonghikai ban kynnoh ka suk bha. Hynrei kynmaw ïa kawei ba U Blei um shym la ai khun ïa no ïa no, u ai khun ïa ngi. Te ka dei kata mynta la pynkyntang shibun ba ki khyllung ha kane ka sngi. Kynmaw ba kine ki khun ki dei ki jong U Trai ba la ai ha ka kti jong phi kum ki kmie ki kpa, kum ki aya lane kum kita ki manager kiba hap ban peit bha ïa la ki jong ki khun, ban hikai ïa ki khun. Make sure, nga shu ong bha ïa kata, pynthikna ba ki khun jong phi ki dei ban pdiang ïa U Jisu naduh dang rit. Oh, don ki kmie ki kpa na, hikai ïa ki khun ap da la kham sngewthuh. Kat ban sngewthuh la ïoh ka pyrthei. Pynduwai beit ïa ki ïa ka jingduwai ba ong Trai, ong ïa ki khun, ong Jisu wan ha ka dohnud jong nga. Nga pdiang ïa me Jisu. Man la ka sngi phah pdiang beit. Ba kin ïoh ïa U Jisu kum u nongpynim jong ki. Lada kim pat sngewthuh, hynrei haba ki la kren Shisien ba ki la kren, nga ngeit ba u Mynsiem Bakhuid, u Jisu u wan ha ki khun jong ngi. Bun ki kmie ki kpa kim lah ban manage shuh ïa ki khun jong ki. Don tawei u kpa u ong ba haba nga shim ïa ka phone na u khun, u khun mut shoh kylla. Katta ba dang shong class 6, class 5, class 6. Ki kmie ki kpa kim lah ban manage ïa la ki jong ki khun. Kynmaw ïa kane kawei, ba lada phim lah ban manage ïa la ki jong ki khun, U Blei u sa bishar ïa phi kmie kpa. Wat ong ba ka pyrthei ka la kylla. Lada ki khun jong phi ki leh runar, lada ka dang dei ka por ïa ki ban sympat, sympat eh beit. Ym dei da ka jingbitar. Sympat da kata ka dohnud jong ka jingïeit. Amen. Lada ki kmie ki kpa pat, lada kim pat ïoh ïa u nongpynim, nga thikna beit ba ki khun kin ym ïoh. Te ka dei kata, kum ki kmie ki kpa, kynmaw ba phi dei ki manager ki jong U Trai. Wai phi ki khun ki kti, phi hap ban manage bha ïa ki khun. Pynbiang bha ïa ki khun ki kti. Nga i khamtam na ka jylla ka jong ngi, shynrang nang tang pynkha. Da la dep kur jong kiwei ki ri kito. Bun ki khyllung khlem kpa, single parent beit, da wan, wan tang ka kmie. Shaei u kpa? La phet. Shano? La ïoh lok sa da kawei. Pynroi jaitbynriew. Khun khlem kpa. Ba nga i shai kata ba lada ki khun kim don kpa em, ban ka kmie em, kam lah haduh katta katta. Hynrei haba u don u kpa, u kren u kpa shi kyntien, khun te la that that. Phi mynjur bad nga? Ko phi ki kpa, ri bha ïa la ki lok, ri bha ïa la ki khun. Amen. Namar kata ka dei kawei kaba U Blei un sa pan jingkheiñ na phi. Namar U Blei un ong, kine ki dei ki jingai ki jong nga ïa phi, phi la shu pynsep ei kai, nga hap ban bishar ïa phi. U Blei un bishar ïa baroh kaba ngi ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Ta ka daw ym dei ba shu ïoh la kmen. Ka pisa, ka pilaiñ kaba U Blei u ai ïa ngi ruh kam dei ka jong ngi, ngi hap ban long ki sordar, ki manager ban tip kumno ban pynïaid ïa ka pisa. Ym dei ba ïoh tang shu ïoh phur i kumba wit ba don pisa ha kti. Sngewtynnat ba shu pynlut beit, leit PB noh la ïoh pisa. Ne online noh, online kane ba itynnat. Shiteng bnai pat la leit pan pisa kylliang na kiwei. Te rap lem se. Ym lah tang pyndap. Ka ktien jong U Blei ka ong, kaba dei jong U Blei, hap ai jong U Blei. Ngi dei ki manager, kynmaw haba ngi dei ka manager, ka pisa kam dei ka jong ngi, kaba mut ïa na ka bynta jong ngi, Trai u la tip lypa. Amen. U Blei u la kyrkhu palat ïa ngi. Tang ba kata ka dei kawei. Kaei kaei baroh kaba ngi ngi don, la iba rit ne iba khraw, U Blei u ong ka dei ka jong nga, phi pynïaid kumno ïa kata. Lada ka roi, U Blei u thap kti. Ba lada ka duh lane lada u duh dong, pynsyrwa. Te dei hangta ngi i hangne ba U Blei un shim jingbishar ïa uwei pa uwei u briew. Lada ka dei kaba rieh, U Trai u tip, ei, kaba rieh em kato, ka long kumno, un shim jingbishar. Te dei hangta ïa une u briew la shah summon, la shah khot sha ka jingbishar. Ba une u briew, te u la khot ïa u, ba u la ong ha u, kaei kane kaba nga ïohsngew shaphang jong me, ka dei ka jingthoh kane. Kaei kane kaba nga ïohsngew, ka dei ka summon. To ai ïa ka jingkheiñ ïa ka kam sordar jong me, naba mem lah shuh ban long sordar. Ynda kumta uta u sordar u la ong ha lade. La ïoh ka jingthoh, ngeit ym pat khot ïa u ban bishar, hynrei u dang ïoh tang ka jingthoh, kaei kaba nga ïohsngew, mem lah shuh ban long sordar, u hap ban ïeng ha khmat jong une u kynrad. Te hangta u la pyrkhat ïa lade, u ong, ani lada ngam long sordar te ngan leh shuh kumno. Ynda kumta uta u sordar u la ong ha lade, ngan leh kumno ngan leh, naba u kynrad jong nga un sa shim noh ïa ka kam sordar na nga. U la pyrkhat ïa ka future une u briew. U pyrkhat ïa kata ka ban sa wan. U ong lada nga duh noh ine ka kam sordar, te kaei pat kaba ngan sa leh. Te une u briew u dei uba stad, u pyrkhat ïa ka future ka jong u, ïa kata ka ban sa wan ka jong u, bad u pynkhreh hangne ban secure ïa kata ka future ka jong u. U pyrkhat ban pynskhem hangne, u plan Kumno ngan pynskhem ïa kata kaban sa wan ka jong nga? Namar lada nga duh kam hangne u ong kumno? U ong lada nga duh kam te la jynjar, u ong ba ngan puh khyndew ruh ngam lah. Mano ba shu puh khyndew? U sordar, u manager, u leit puh khyndew. Phi ïa ka khyndew phin peit ha ka Testament kaba naduh Genesis ngi i ba ïa ka khyndew ka dei kaba la tim. To ba ngan leit phai biang sha kane ka jingtim ba ngan phuh syep em ngam lah u ong. Ngam don future hangne. Ngam lah, nga la ïoh kat kane ka kyrdan, kat kane ka blessing. Ba ngan leit phai biang sha ka jingtim ban leit puh lyngkha em. Ngam ong ba ka jingpuh lyngkha ka dei ka jingtim. Hynrei kane ka dei kaba kynja mynsiem. Ba ngan leit phai biang sha katai kaba puh, sha katai kein kaba eh u ong ngam lah u ong. Nga pyrkhat u ong ngan leh kumno ïa kata kaban sa wan. Ba ngan lait ban leit puh lyngkha. U ong ba ngan leit shang makia ruh nga sngew lehraiñ. U ong kat ka kyrdan jong nga ba ngan leit khrong na ki briew ruh nga sngew lehraiñ. Namar u tip ba u dei uba la kyrkhu da U Blei. Uba la kyrkhu da uta u kynrad jong u. U ong ba ngan leit pan ngan leit khrong ruh nga sngew lehraiñ u ong. Pyrkhat hangta u pyrkhat ngan leh kumno. Ngan leh kumno ban secure ïa kane ka kam jong nga ban ngan pynskhem ïa kane ka kam bad ïa kata kaban sa wan. U ong kumno hangne. U ong nga la kut jingmut kumno ngan leh. Ba haba yn bidai noh ïa nga na ka kam sordar kin khot ei ïa nga sha ka ïing jong ki. U la ong ba lada nga shah beh kam. Lada nga shah beh kam, ngan pynïadei sha bad ki briew, lada nga shah beh, at least ki briew kin pdiang ïa nga. Ban bidai lane ban pyndkut noh ïa ka kam, ong ba ki briew, at least kin ïeit ïa nga. Te u leh kumno? Te haba u la phah khot ïa uwei pa uwei na kiba kit ram na u kynrad jong u, u la kylli ïa uba nyngkong, katno me kit ram ïa u kynrad jong nga? Te u la ong 100 mon ka umphniang. Te u la ong ïa u to shim noh ïa ka kot kular, shong ruh kumne kumne bad thoh 50. Une u sah katno? U sah katno? U sah katno? 100 mon ka umphniang. Te u la ong ïa u to shim noh ïa ka kot kular, shong kumne kumne ruh bad thoh 50. Ïoh discount 50%. Kmen ym kmen re uta u briew? Ha? Haba ïoh discount. Kmen ym kmen? Mynta sha leit thied jingthied mo, shapoh ïew teng teng ong buy two you get one free. Sngewtynnat ne em? Leit thied jingthied, thied ar tylli patlun ïoh ei kawei patlun. Sngewbang ne em? Thied sopti poh ar tylli ïoh ei kawei. Sngewtynnat ne em? 50% discount. Sngewbang ne em? Ban leit rung ta dukan. Sngewbang em? Teng teng la thoh MRP katta, 1500. Hynrei utu u ong ym lei lei to shim noh ma phi tang 350 kein. 150 la map ïa phi. Sngewbang ne em thied kata? Sngewbang em? Haba ïoh discount, haba ïoh jingmap na kata ka dor kumba ka dei, kmen. Ba une u briew sha ong te jingbha une u sordar ba la palat. Jingbha. Ani na ka 100. Ani tang shiteng pan na kata. U la kylli ruh uwei pat u ong me pat katno me kit ram. Uta ruh ong 100 mon u kew. Ba u la ong u to shim kot kular thoh ruh 80. Ka mut 20% la discount. Phi, ha kano ka dur phi tharai ba une u briew u ïoh nong lada u leh kumne? Namar u kynrad jong u la dep duh nonglypa. Te lada u at least katta katta u kynrad lei te nga tharai u la sympat syndon em ïa u. Na ka 100 pan tang 50. Nalor u kynrad u la dep duh nonglypa. Na ka 100 ba mynta u ong thoh 80, 20% la duh nong u kynrad. Phi tharai u kynrad un sngewtynnat ïa u? Kata ka dei ka jingkylli kane ka por. To ngin sa peit biang. Ong sa kumno da. Okay, ynda kumta u la kylli pat uwei me sah katno, u ong 100 mon u kew, u la ong to shim kot kular thoh ruh 80. Ngi i hangne ba u la ot noh, u discount noh ïa kita ki dor. 100, uwei u ai noh 50, uwei ba 100 u ong thoh noh 80. Balei phi tip u thoh kumta? Phi tip, une u sordar u dei uba stad. U kheiñ duh noh ïa ka nong lajong. U dei uba dakaid ban u sordar, sngewthuh em? U shim commission shibun shibun. Ka jong u Kynrad hi jingshisha kane ka 50. Tang ba u ong noh sa 50 te 50 ïa lade. Te da u ong 100. Sngewthuh em? Kynrad dei tang 50. Te u ong pat sa 50 dei commission jong nga, te ka daw ai beit 100. U ma sa kano? Ong 100, la peit kot jingkheiñ. Ai, ini tang 50 ini. Okay. To ïa phi ngan map noh 50 mo. To 50. Tang ba u duh noh commission la jong ka. U ong mat dep la ka dep shitu, mat duh la ka duh commission jong nga tang ban skhem ka kam jong nga. Une uwei ruh, ha ka jingshisha dei tang 80 hi, te u shim commission 20 te. Te ka daw u ong, ka dep shitu, mat dep shitu, u tang ban neh na ka kam, mat duh nong. Dep shitu, tang ban skhem ka kam, u ong, ïa phi ba kano, spam, te thoh thoh 80. Te u ba tu la kmen ni jingbha kane sordar te. Ruh te u ïoh 50 lei te u la kmen palat te. Jingbha la palat. Te hadien nangta u thoh lut kumta bad ki briew em lada kim siew em ïa ka 100, 50 te ki kloi ban siew. Na kumno ne? Ki kloi u rut ban siew namar balei la discount te. Ba ka dei kata em kine ki briew kiba sah ram bran bran ki pa ong ong peit dang don offer mo wut da kham slem ïa kane te hap poi meng 100. Da ka daw ki wut wut ki siew noh kloi kloi ba ki kmen namar ba la pynduna ïa kata ka dor kumba ka dei. Tang ba kam dei hi ruh kumta. Sngewthuh em kim tip bapli ïa ka commission jong une u sordar. Phin kynmaw ha katu ka por mynshuwa balei ba ki briew ki isih bha ïa u Sakhaios. Sakhaios dei uwei nongkhrong khajna. Ka khajna la ka dei 50 dei, Sakhaios kyrwit sa 50. 100 beit. Ka poi 50 sha ka hima Rom, 50 sha pla la jong. U dei uba bam klop. Uba bam to u ïoh kane ka kam. Mathaios ruh dei u juh hi. Mathaios ruh dei u nongkhong khajna. Ki leh beiñ ha kine ki briew tu ka por em bad lada ym ai set beit sha jel la ka daw ki briew ki hap ai la ka ai beit. Ki hap ai la ka ai, ta ka daw ki dom ki isih bha ïa u Sakhaios ni ka mynta ka lyngkot sa pdok sa ka ni sa ka mynta sa ka leh ni ban ïoh pisa shitir te tang pisa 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 beit. Ïa ngi ki shu ñion beit bad lada ngi object kata ruh shah thep sha jel. Ym long hap ïa u sngap jar beit. Mo don ki briew teng teng ki isih eh tang ym nud ban kren namar balei tang shu kren la poi jel em ta ka daw. Bha ba sngap ka sngap ha mynsiem ta sat. Ka long kumjuh ïa u Sakhaios ruh. Ka long kumjuh ïa une u briew ruh. Ki briew em ki tip ba u bam em hynrei haba u pynduna kata kata ki da ïaroh ïa ong ani bha palat ne u bah. Bha palat ne u bah ani jingbha ïoh shuh. Te kaei kaba jia hangta? Te u kynrad jong u la ïaroh ïa uta u sordar bymhok. U kynrad u ïaroh ïa no? U dei u sordar bymhok. Tang ba u kynrad u ïaroh. Ngam ong hangne ba u Jisu u ïaroh ïa ka jingbymhok mo. Kynmaw ïa kane kawei, une u long bymhok namar ba u pynduhnong ïa u kynrad. Hynrei mynta u kheiñ duh noh ïa ka nong lajong, te dei hangta u ong dep shito, ai ba un ïoh nong na u kynrad, kaba duh ka nong jong nga ym lei lei, namar nga la ïoh hi tulop na u kynrad. Tulop te ïoh ai na u kynrad. Hynrei ka commission te nga la maro lut baroh khoit, la kynkut lut baroh khoit. Ka mat duh shito, kawei ruh ka long ka tulop nga ïoh na u kynrad. Bad haba kine ki briew ki siew ïa u kynrad, ka kam jong nga ruh kan neh. Stad palat ne u briew. Te dei hangta, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Ki ong naba ki khun jong kane ka pyrthei ki kham sian ha la ka pateng bynriew hi ban ïa ki khun ka jingshai. Phi, une u briew u da pynskhem ïa kata ka future ka jong u. U da leh katba u da pyrkhat ïa ki idea baroh khnang ban pynskhem ïa kata ka ban sa wan ka jong u. Hynrei ki khun jong ka jingshai pat em, ki shu ïaid katba mon khlem pynskhem ïa kata ka ban sa wan. Bun ki Khristan, shu long Khristan, khlem tip ïa ka ban sa wan. Ka long secure ne, kam long secure ne kata ka ban sa wan. Im katba mon, ïaid katba mon, ïa dih katba mon, ïa klim katba mon. Tang ba la i long leit jingïaseng kumne la biang hi. Don ki briew ki leit jingïaseng. La mih na jingïaseng, la i dih kiad noh. Ym lei lei. Kim long te ki sordar kiba biang. Namar kim pynkhreh ïa kata ka ban sa wan. Une u briew na ka bynta ka ban sa wan em, u ong nga kheiñ duh noh, wat lada ka dei ka jingmyntoi ïa nga. Nga kheiñ duh ïa ka commission baroh, nga kheiñ duh noh ïa ka nong baroh, khnang ba kan skhem kata ka ban sa wan jong nga. Ba ka dei katai ngi kum kiba ngeit, ai ba ngin duh noh ïa kiei kiei baroh khnang ba ngin ïoh ïa u Jisu. Amen. Ai ba ngin duh noh ïa kiei kiei baroh khnang ba kata ka ban sa wan kan skhem. Khnang ba ngan ïoh ïa ka bneng. Bun sien ngi bynnud palat ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ngi bynnud ïa ka nong jong kane ka pyrthei. Ngi bynnud ïa ka burom jong kane ka pyrthei. Lada ngi dang bynnud ngin duh ïa ka future. Ngin duh ïa kaei? Ïa ka future. Ta ka daw, haba phi don mynta ïa kata kaba phi don em ka dei beit ka jong U Blei. Ta dei hangta haba phi leh, leh beit naduh ka dohnud. U Blei u sngewbha ïa phi, ba lada hangne ka ktien jong U Blei ka ong, nga ong ruh ha phi, to pynlong lok ïa lade bad ka spah bymhok, ba ynda poi kaba kut. Kaei kata kaba kut? Kin pdiang ïa phi sha ki ïing bymjukut. Kane ka kren ïa kaba kut ka jong u briew. Lada phi la nang ban pynïaid ïa ka jingim ka jong phi, kata kaba kut kan pdiang ïa phi. Amen. Amen. Te lada phi shakri U Blei, nga ainguh ïa U Blei phi kheiñ duh na ka bynta U Trai. Bun shibun na pdeng jong phi phi kheiñ duh, phim kheiñ shuh ka nong ïa lade. Oh, phi la duh nong bha namar ki briew ki ju long pyrshah ïa phi, ïa phi shakri U Blei. Mo, phi kheiñ duh, dep shitu ngan shakri beit U Blei, namar phi kwah ban pynskhem ïa kata ka ban sa wan. Ha ka pisa ka pilaiñ phi ai sha ka kam ka jong U Blei. Phi kheiñ duh ïa lade, phi sacrifice noh ïa kiba bun, nga tip ïa kaba kum kata. Khnang ba phi ong kiwei kin ïoh ïa ka jingpynim, ba kiwei kin ïoh ïa U Jisu Khrist. Ka mat duh noh ka jong nga. Ka jong nga ngan duh noh la nga kheiñ kaba kor. Katno katno ai ba ngan duh noh. Nang sait ïa nga Jisu ngan leh ym ka ïor. Ai ba ngin shim nuksa lada une u briew jong ka pyrthei u nang ban pyrkhat ïa ka ban sa wan. Ai ba ma ngi khamtam ki khun jong ki jingshai, katno tam ngin long kiba kham stad ban ïa une. Amen. Amen. Bun ki Khristan nga kylli, lada phi ïap poi shaei, ki ong tip. Ym don future. Ki khlem pynskhem ïa ka future. Ngi nang kren ïa shaphang ka list jong kita kiban poi dujok. Shibun bha. Shibun bha ka list. Ïa kita ki briew kiban ym ïoh rung sha ka hima ki bneng. Balei? Ka daw ka long ba ki khlem ïoh jingstad ba kin kheiñ duh noh kiei kiei jong kane ka pyrthei ïa kaba kin pynskhem ïa katai ka ban sa wan. Ki sngewbang beit ba kane ka pyrthei. Sngewbang ban ïaid shane shatai jaka ban shakri U Blei. Sngi sngi Sunday, U Blei u la ai sngi Sunday ïa kaba kin leit jingshakri, ki leit peit briew ban ba pang ba ïap mano mano. Teng teng leit picnic ruh sngi Sunday. Ka sngi picnic kam dei ha ka sngi Sunday. Ïaroh ïa U Trai. Don ki briew ki ong balei pastor kren slem palat, lada kham kren kham kloi te at least ngin ïoh ban leit shang kein, at least. Mo shu wan jingïaseng tang pyni tang ka dur kein. U Blei u ai ngi baroh shi sngi ban shakri. Namno na? Kyrkieh la ïeng. Da dei ha jingtrei naduh 9 haduh 5. Na 10 haduh 5 ngi hap shong beit. Namar balei? Ba ka dei ka jingtrei. Da ka daw ki ïa peit por shiphang. Balei kam pah noh tu ka baje secretariat tai. Wow, ïa mih noh. Namar ba balei? Ngi la thait shong haduh 10 haduh 5. Shakri sorkar. Haba shakri sorkar, hap shong te haduh 10 baje haduh 5. Hynrei ha ban shakri U Blei pat tang 5 minit ruh la suk kpoh. Te ka dei kata ba U Blei u buh ïa ngi ban shakri, kheiñ duh ïa ka por baroh ban ai sha U Blei. Amen. Lada utei ba trei sorkar u trei, don kiba pyntrei lei naduh 8 baje mynstep ki pyntrei, haduh 6 baje ruh ki pyntrei. Ki hap ban trei, namar balei? Lada ym trei shah beh kam. Ki hap ban kheiñ duh noh ïa ka ïing ka sem, ïa ka lok, ïa ki khun, teng teng ki hap mih noh la ka mih, teng teng ym ïoh kren ïa ki khun, teng teng ym ïoh ban, kam don por ban ïakren ruh. Mar shu khie la dum dam dum dam la mih, teng teng da wan ruh, da haduh la miet mar ka dei ka jingbylla. Ym ïoh kren ruh ïa ki khun, da wan khun la thiah, nang step ruh mut mih ki khun nang thiah. Ani tang ba kheiñ la ka kheiñ duh ïa kata namar ba ka dei ka kam. Hynrei haba ngi shakri U Blei pat, te ngi buh por thik thik. Ngim kheiñ duh na ka bynta U Trai. Ba lada ngim nang ban kheiñ duh ïa ka por na ka bynta U Trai, ngi la duh ïa kata ka bymjukut ha. Amen. Mynta shu bun kam eh bad ka pyrthei kam dei. Don ki briew kiba bun kam palat, palat, palat ki bun kam. Kim don por bad U Blei, hynrei haba wan jingpang, ki thiah jingthiah, ki hap ban peit beit ïa ka portrait. Phin ap haduh da wan jingpang Trai ba phin ïohsngap ïa ka ktien Blei. Don ki briew ba nga ngai sha shem ïa kata. Ba don ki briew kiba bun kam palat, ynda la bun kam palat U Blei u ong phi la bun kam palat kumne ba phi dei manager jong nga, lada nga bishar lashai phi la kut, ka bym ju kut la kut. Te nangta ka wan ka jingpang, sbak hap thiah beit khop ïa jingthiah. Bad hangta hap shu peit portrait naduh mynstep haduh da miet. Ai nguh ïa U Blei, don uwei ba stad bha ita. Im tip ei ei ktien U Blei, mynnin nga la ïakynduh ïa i. Ani ong pastor nga peit portrait naduh mynstep haduh da miet. Bad i bam lyndet ïa ka Baibl. Ïa mynshuwa ngam ju pule, namar nga dei u briew bun kam. I batai te phi nga i kut beit. Pastor phi ong kumta em, phi ong kumta em, ktien jong U Blei ka ong kumta em. Nga shu peit. Nga mut list lok ïa i ban leit duwai i, shah, jan shah pynduwai kylla te phi. Te ka jingsngewkmen, oh, te pleng kumne ruh best pleng. Te dei kumta em nga ai nguh ïa U Blei. Haba ngi ai ka por sha U Blei. Te dei kumta em U Blei u sngewbha eh ïa kata. Ka por ka dei ka jong no? Ka por dei jong no, jong ngi ne jong U Blei ne? Ka dei ka jong U Blei, te ngi ai beit sha U Blei kan. Te ka dei tang i kane kawei ba une u briew u kheiñduh noh ïa kiei kiei baroh da kaba u pynskhem ïa kata kaban sa wan. Te dei kumta ka ktien jong U Blei ka ong ne, jar uba long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat eh, u long ruh uba lah ban shaniah ha kaba shibun ruh. U Blei u lah ne ban shaniah ha iba khyndiat jong phi? Um ai bun ïa phi, lehse u ai phi tang kawei ka talent, ba kata ka long tang ba shu wan jingïaseng beit. Bun wan jingïaseng ruh talent no. Amen. Phim don talent da kumwei, hynrei mar syn khie kynmaw, adi hap leit jingïaseng noh. Kata dei talent no. Te da wan la ka wan jingïaseng. Tang ka jingdon ka jong phi ruh em, ani la shngaiñ da ka jingshakri. Ïaroh ïa U Trai. Phim don talent ban rwai ruh, hynrei phi rwai la ka rwai beit. Phim don talent, lehse ban ïakren, ban ïasyllok bad kano kano, hynrei phi don nangto ban shu don beit. Phi tip ka jingai por ka jong phi, ka jingdon ka jong phi, ka dei kaba U Blei u sngewbha, amen. Teng teng phi kyrsiew lang ïa kiwei ruh, phim don talent ban leh kumno, phi kyrsiew lang ïa kiwei, lane phi phone lang ïa kiwei, ei, la dei ka por leit jingïaseng, come on, khreh noh, ïa leit noh. Kata ruh dei talent no. Ïaroh ïa U Trai. Don em ta talent da Trai? Ym don talent ruh na kata ruh. Phi lah na ban ong, ei khie noh, khreh noh, leit jingïaseng noh. Leit jingïaseng em na sngi, leit jingïaseng em na sngi. Kata dei talent. Amen. Phi ai ïa ka por ka jong phi tang ban shu ai mynsiem lem ïa kiwei ruh ba kin wan jingïaseng. Amen. Ba lada phi ai kata ka por ka jong phi, phi dei manager, kynmaw ba U Blei un sa bishar ruh halor kata. Ba lada U Blei u ai phi ïa kaba kata kaba rit duh tang kiba rit, lada phim leh ïa kata da poi ka jingbishar la jynjar. U Trai u ong hangne, jar uba long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat ruh. Ha iba khyndiat, lehse iba kum ita, ban shu wan jingïaseng, lane ban shu pynshlur lang ïa kiwei ruh ban leit jingïaseng. Amen. Phi don kali, phi ong, ïa, ïa, leit lang da ka kali jong nga. U Blei la kyrkhu ïa phi ka kali. Nga ainguh ïa U Blei, don ki para bangeit jong ngi, kali barit da mih nangto 15 ngut. Ïa rong kumno, phi shong kumno? Oh, ngi pastor shong kumto, shong kumto. Shong ha seat, ani. 15 ngut kali barit. Kata dei ka talent ban shong kali ruh. 15 ngut ngi pastor, ar ngut basngai basngai la dap ïa kali. Nai phi ïa shong 15 ngut, nga ai khublei sha namar jong phi. Phi ong da hiar nangto teng teng la set snam. Ïa. Teng teng ym tuid ba shu ka snam la rben ka kjat, la rben ka met. Tang ba phi thrang ban wan jingïaseng. Ka jingset snam ka jong phi ka dei u pynkmen ïa U Trai. Amen. Te ka dam ju lei lei da tyrsain ma kane. Shong ka shong. Mar tang katno la ïoh kali la jong. Lada lah ban shaniah ha iba khyndiat, phi dang ïoh kali jong kiwei. Ne phi ïoh iba khyndiat, phi nang ban manage ïa kata, U Blei u ong ngan shaniah ïa phi ha kaba kham bun. Ïaroh ïa U Trai, U Trai um ju ai shen ai puk mo, kynmaw ïa kata. Um ai shen ai puk, kum nga kynmaw ïa ka jingshakri ka jong ngi. U Blei um ju ai shen ai ka studio, u ai camera, oi. Aha. Lada ai ngi te ym nang pynïaid ïa nga Trai. Leh kumno ne kyrwait kumno ym tip. Trai ym nang te ban manage. Te da U Blei u ai ngi khyndiat, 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 khyndiat. Suki suki. Haduh ngi da lah sha kato, u ai sa kaba kham bun. Oh, biang ni sia. Okay, na ai kham bun. Na, oh, ai kham bun. Te dei hangta, na kaba khyndiat u nang rah tok, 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 tok. Mynshuwa kamera jong ngi dei kamera second hand barit. Microphone ruh ym don. Da kren hap kren eh beit ban ïohsngew. Ka dur ruh ithuh ithaw, da peit mynta tang wan i jingbang bret. Sukru sukraw beit to ka dur kam shai, mynta ngi la ïoh da ki, mo, ki 4K. Dei ka la shai palat te. Hato ka por ka la shai phi. Te i ka la clear ba kane. Te ma shai no clear. Ani, ai sha dei barit. Studio ruh shong arngut barit. Tang kat kane ka miej trai studio jong ngi sha kato haduh ani trai. Hap ïeng kumto beit pynrit beit kumto pynrit. Kamera ruh ym ïoh buh hangto, hap buh na shabar. Hap buh na, don di jingkhangit, te pynïeng jingkhangit, te don sa iwei kamra iba kham rit nangto, na te iwei kamra ring shane kawei ka kamra. Kham ngiah. Ka light ruh ani sien la khang khop nangto em, ka light em kaba shit bha. Don te ki pastor liba pri kiba shit bieit. Mas man de lap te shu si lumar ka banian ruh la jhieh lut. Sa ti po la jhieh lut. Shu miss up beit. Oh, ni, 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 ni. Te pleng kum ti por ruh. Ka long hi pleng. Editing machine ngi don Pentium 3 tu ka por. Pentium 3 mynta la ïaid da u i7 ne i9. Ha, Pentium 3 ta processor. Phin process ta tang ban render em ïa kawei ba shiteng kynta ka shim por shi miet. U ïa beit chur. Tu itu shi ïa tu ïa. Chur. Lano ngi peit sah kumtu beit. Lano kan dep no. Nai tai barit. Ngim ju thiah, nga kynmaw por ba dang rit dei Sophie te, Sophie don beit sha studio. Sophie da thiah am to da poi ha ïing por leit jaiñ ka shu leh am to. La law. La. Ka thiah beit. Kam ju kyndit, kam ju thiah. Naduh dang rit. Por dang ïalap kune ka par hi napoh kjat teng teng ka leh em no. Ong kamera sha jrong mo shapoh ne ïa peit. Kumta. Te dei ta nangta i barit, nangta i ba khyndiat, haba ngi long faithful. U Blei u nang kyntiew ha la ka sngi. Te dei ta wat nym khmih lynti ba U Blei un ai syn ai puk ïa phi. Kaba ai puk ka dei ka umsaw, sngewthuh ka umsaw kam ju bha. Ka umsaw ka pynïap. Ka umsaw lah ban dih, ym lah ban dih umsaw. Ka dei tang kaba saw ka wan bad maw, bad shyiap, bad dieng, bad siej, phi ïeng tur ïap te phi. Tang ka daw. Wat ju khmih lynti ka umsaw na U Blei, U Blei un ai phi dei umpohliew kaba tok tok. Khyndiat khyndiat, umsaw te ym long, ri umpohliew te long ban dih. Pynlang dei ta khyndiat khyndiat. Ba U Blei u ong lada lah ban shaniah ha itai ba khyndiat. U long ba lah ban shaniah ruh ha i shibun ruh. Te dei ta haba U Blei u ai phi khyndiat, U Blei u peit ïa phi, phi leh kumno da itai ba khyndiat. Ïaroh ïa U Trai. Lehse phi nang mynta phi lah tang iwei dkhot kot ba. Phi leh kumno itai dkhot kot ba, phi pyndonkam ne phi shu set tang ha dohnud. Lada phi don tang shi dkhot ruh kren kumba phi tip spah tylli ki dkhot. Ai ktien jong U Blei ka ong kumta mo. Tip tang kawei, naba U Blei u ïa kata kata ïa phi. Ym tip shuh da wei na wei tang ba. Phi nang tang shi dkhot kren beit, naba U Blei u ïa kata kata ka pyrthei, u ïa phi. U aiti noh khun ba kham marwei, wei wei ba ngeit ha u ym jot shuh, hynrei u ïoh jingim bymjukut. Shu buh phi nang da ktien Hindi ruh mo tang itai dkhot. Mo, kren ïa kata kumba phi nang shibun tylli ki dkhot. Ïaroh ïa U Trai. Te dei ta phi tip da kawei, la phi kren ba ïai kren, phi nang lah, ba phi nang lah kiwei da ki dkhot de. Amen. Phi nang phareng shi dkhot, kren kumba phi nang shibun tylli. Phi nang ktien Khasi te nai kren phareng Hindi, kren sha ktien Khasi. Phi nang shi dkhot pyndonkam ïa kata. Ba la U Blei u ong, nga lah ban shaniah ïa ine, i don tang shi dkhot i pyndonkam. Nga nang ai shuh ïa i ba in kynmaw. Bun sien em ngi shu kwah pule ba shibun ki dkhot khlem pyndonkam, te U Blei un leh aïu un ai phi shibun tylli ki dkhot khlem pyndonkam pat. Te la bun sien kwah memorize shibun ki dkhot ngin ym lah. Namar katu kaba la lah ruh khlem pyndonkam te. Te ka daw lah ban shaniah ïa phi ba khyndiat. Kren ïa ita. Amen. Kren. Phi nang shi dkhot kren. Kren ïa ki kmie jong phi, kren ïa ki kpa jong phi, kren ïa ki bahaïing jong phi tang shi dkhot ruh. U Blei u ong lah pyndonkam palat ine shi dkhot, lah donkam sa kawei dkhot to. Ngan pynlah noh sa shi dkhot. U Blei un pynlah. Ym dei jinglah briew ho. Ka dei ba U Blei un pynlah ïa phi. Lada phi pyndonkam, U Blei u ong, nga lah ban shaniah ine i dkhot, i pyndonkam ha ine i briew, te ngan ai sa shi dkhot. Bun sien ki briew ki pyrshang pule Baibl katno katno ruh kim lah, ka daw ka long ba ki pyrshang da ka bor briew. Phi pyrshang da ka bor briew phin ym lah lano lano ruh. Phin klet beit. Hynrei la phi pyndonkam, lada ka don ka jingdonkam ïa phi ban kren shibun tylli ki dkhot, U Blei un pynlah ïa phi ruh shibun tylli. Amen. Ba lada ka dei ïa phi ban lah ruh baroh 66 tylli ki dkhot. Katno tylli kitab don? Katno tylli ki dkhot dei ban lah? Phin ym lah lada phim pyndonkam. Te ka daw haba U Blei u ai ïa phi ïa ka assignment, phi don shi dkhot, pyndonkam. Bad nga ngeit da kaba suk phin lah ruh 66 tylli kita ki dkhot. Amen. Amen. Ym dei tang 66 tylli. Da duna ruh 1000 tylli. 1000 tylli ki dkhot. Phin lah, phin leh aïu shu set to hapoh dohnud. 1000 tylli phi lah, ka long ban kren ïa ki briew. Amen. Ban sam, ban ai kum u sordar. O, u sordar. U sordar u ai lut te, u kheiñ duh noh ïa lade, u ai lut noh, kaba don baroh u theh lut. U ong dep shito, nga mat duh nong. Te dei kata ngi kum ki pastor haba ngi tip kiei kiei, ngi ïalap lut katba don, naduh kyndong kynshrut ngi sei lut. Kaba buhrieh nano nano sei lut, ai lut. Ngi ai lut, te ka daw ngi kwah beit ba ki nongbud kin long kum ki pastor. Amen. Ba kita ki student kin long kum nonghikai. Amen. Don ki nonghikai kiba buhrieh buit, ngi hikai tang utai ïoh tam ba utai ïa nga. Ngi te da tam ma phi ïa ngi ruh ngi kmen. U Blei u la lah ban shaniah ïa phi barit. Let's say, ai phi iwei i program barit. Let's say, U Blei u buh ha ka dohnud jong phi ba phin pule ine i dkhot barit, ba phin ïoh ïa ka jingkren. Lada phim long hok, ai tam. U Blei u ong ni tang ine i barit ruh ni phim lah te. Ni phim treh te. Ni ong wan sha ka jingduwai ruh. Aha. Tang katno, tang shipor, tang khyndiat por. Hynrei em phi hap beh shita, leh shita, leh shita. Blei u ong nga ai phi ka por, baroh shi sngi nga ai ka por ïa phi. Dei kiba bun, phim lah shen ai ka por ka jong phi. Ngi mynta ka jingshakri, ngim nud ban kynjoh shito, kynjoh shito. Ka daw ka long balei? Ngi duna nongtrei. Ai nguh ïa U Blei, don jong ki bym wad pynhun, ki ïa peit sha Sohra mynta, ki don kiwei kiwei kiba peit kylleng kylleng mynta. Ai nguh mo sha Jowai, la sdang ban don kiba mih. Bad ngi dang donkam shapoh Nongtyngur, ngi dang donkam ani shapoh sha Shella, sha Dawki, ngi dang donkam mynta shapoh sha Assam, ngi donkam kylleng kylleng te. Te lada ym sdang da ka barit nangne, sdang nangno pat? Te ka daw pynkhreh lypa ïa lade. Namar phi dei ki sordar ki jong U Blei, phi don ïa ka mission ka jong U Blei. Bad phi aiti lut ïa lade, kynmaw ïa kane kawei, katai ka bymjukut ka jong phi ka la secure, ka la skhem. Amen. Ka Baibl ka ong hangne, jar u bym long hok ïa ba khyndiat eh, u long hok ruh ha kata kaba shibun. Te daw lada ngi long bymhok ïa ba khyndiat, ngin long bymhok ruh ha kaba bun. Te daw U Trai u ong ngam shaniah re. Lada nga ai phi ba khyndiat, ngi shu ong ba Blei pastor mo. Don ki briew kiba ud duk te, ud duk pastor, ngi ba duk kumta kumta, haba duk ruh phi dih kiad te, bad mynta phi dih da kiad lieh. Haba duk phi dih da kiad lieh. Da la kyrkhu U Blei lashai dih kiad saw te la ïap kloi. Te dei ta mynshuwa mo, lehse phi duk phi dih kiad lieh, phi dih tang shi plastik. Da la kyrkhu U Blei ïa phi, phi dih shi bilor heh pat. Ta te la ïap em, te kumno duwai ïa phi U Blei un kyrkhu. Te da ym lah ban shu kyrkhu la ka kyrkhu kumto, la ym pat lah ban shaniah ha ba khyndiat. Ïoh pisa na U Blei khyndiat, jingbylla ba khyndiat, la leit thoh tim noh, la dep tad. Ïoh khyndiat, la leit, oh, leit khwai dohkha noh. Man taïew leit khwai dohkha da ka pisa bylla. Sngew kumne ïoh beit da ka dohkha kaba heh, ngan ïoh 5 lak. Ne ngan ïoh kawei ka dumper. Dep tad. U Blei u ong, shu risk ha kata ka bym thikna. Da risk, da risk ha kata kaba thikna kein. Sa ka ban invest, ka khwai dohkha, ban ïa dih dur masi, ne ban ïa thoh tim, ne ban ïa khalai, invest kam Blei. Amen. Lada phim don kano kano ka talent ruh em, invest, invest ka pisa ruh la biang hi. Ïaroh ïa U Trai. Mynta katu ka sngi ngi dang ïaleit sha Guwahati ki ong, ani ka ïew ka hiar bha. Hynrei, are tang Mizoram na, oh, ngi ïoh order shen shibun. Ki laptop ïa ki ïa order. U ong tang Mizoram. Te ong balei Mizoram? Oh, nga kynmaw. Mizoram em? Mizo buaid katno katno rem, kawei na 10 ym ju klet. Um klet kawei 10, soh nyngkong, jingainguh kim ju klet. Bad dei ta U Blei u bless ïa ki ha kata ka ïoh ka kot. Ki wan ki central scheme ba heh ba heh. Ki da roi, ki da manbha bad ka business ki ka roi. Nga kynmaw ka por ba nga leit sha Mizoram em, ïa ki, u shyiap te, u shyiap. Mizoram em ki thep poh sem. Ki da ker bha. Adi, ngi u shyiap shane te bret sha madan sha sha em. Shatai u rem dor haduh katta katta. Tu shyiap lum ne. Ki thep poh sem da khang da shatar. Ngi pat shane pahuh palat, ngim kheiñ kordor. Ka cement ka jingrem kaba la palat, ki wan beit nangne, u shyiap nangne, khyndew nangne. Hynrei kata ki shna building ba ima ima, shna hai, har riat beit kumne beit. U riat ba ïeng beit kumne, shna ïing thik thik. Kata ym dei shna ïing ba rit ba riat da ka building beit. Ki don ki balang shatai lei ki sponsor ki missionary, kawei ka balang 100 ngut missionary. Ruh kawei ka pyrthei ki poi ki Mizo. Te long kumno kumno ruh ngam tip ki jinglong jong ki long kumno, hynrei nga ba peit ïa ka kam jong U Blei em ki kheiñ duh. Ngi ka kam jong U Blei ka roi. Ma ki ruh ki roi. Ki IAS officer, ki officer ba heh ba heh, phi tip ki don central government bun ki Mizos. Delhi, phin leit kylleng kylleng. Kiba shong te position ba heh, ki dei ki Mizo. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, Blei em u ai ha ngi. Kaei kaei baroh kaba ngi don, kaei kaei baroh kaba ngi ïoh, ka dei na U Blei. Te dei ta u ai phi ka ktien kaba khyndiat, pyndonkam ïa kata ka ktien. U ai phi ka pisa kaba khyndiat, pyndonkam ïa kata na bynta ka kam jong U Blei. Kaei kaei kaba U Blei u ai phi pyndonkam, lada u lah ban shaniah kaba khyndiat em, un shaniah ïa phi kaba bun. Namar ka bneng em kam dei ka jong ngi. U ong shuh kumno hangne. Namar kata lada phim long kiba long ba lah ban shaniah shaphang ka spah ba mok, uei ban shaniah ïa phi ka spah kaba shisha? Lada ym lah ban shaniah tang hangne kaba kynja doh te. Tang kiei kiei kiba kynja doh em, kumno un shaniah ïa phi ha kata kaba kynja mynsiem? Lada ym lah ban shaniah ïa phi tang kaba kynja pyrthei, kumno un ai ïa phi ka bneng? Une u briew u stad haduh katta katta, une u sordar u pyrkhat, shah beh ne te nga la duh kat kane ka position, nga duh kat kane ka kam, nga duh kat kane ka kyrdan, nga duh kat kane ka burom em, ong dep shito nga kheiñ duh ïa lade. Tang ba ngan ïoh biang ïa kata kaba nga la dei ban duh. Te u kheiñ duh shisha. Ba u kynrad u kmen eh ïa une. Ong te sordar ba stad u ong. Ai nguh ïa U Blei. Ba ka ong hangne, ba lada phim shym la long kiba lah ban shaniah bad jong uwei pat, uei ban aiti ha phi kaba long ka jong phi? Lada ym lah ban shaniah ha jong kiwei. Nga shu ong ïa kata mo, lada ym lah ban shaniah ha jong kiwei. Phi shong ïing wai, phi ñiah kali kiwei, phi trei kam kiwei. Lada U Blei u peit ïa kata em, lada phi phim trei hok ha kata ki kam, U Blei un ym lah ban ai phi kam la jong. Amen. Phi ba trei bylla, trei bha. Kumba ka dei ka kam la jong. Trei bha. Naduh ka dohnud. Nai trei tang ban dep, nai trei tang ban shu i trai ïing. Nai trei tang ban shu ïoh bai bylla. Trei naduh ka dohnud. Lada U Blei um lah ban shaniah ha iba khyndiat, lada um lah ban shaniah ha ka jong kiwei, un ym lah ban shaniah ïa kata kaba dei ka jong phi. Kane ka pyrthei ka dei ka jong U Blei, te la ngi U Blei um lah ban shaniah ïa ngi kaba dei ka jong u, un ym lah ban ai ngi ka bneng kaban dei ka jong ngi. Ka bneng kan dei ka jong ngi ho. Hangta kan long bymjukut te. Haba shisien la poi ha bneng um lah shuh ban beh na bneng. Amen. Dang don ha pyrthei dang la lah ban beh. Hynrei da la poi ha bneng U Blei, da la poi sha bneng um lah ban beh shuh. Namar kata ka bneng ka la dei ka jong ngi. Amen. Da ka jingai ka jong u ka la dei hi ka jong ngi. Ngi lah ban kam ba ka dei ka jong ngi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Ai ba phin leh bha ïa kiei kiei baroh. Ym don u shakri uba lah ban shakri arngut ki kynrad. Te ka daw ba ngi long sordar ngi hap long ready ruh ïa ka por ka jingwan jong U Trai. Amen. Namar U Trai un wan ha ka por ba ngim poi pyrkhat. U Trai un wan ha ka por ba ngim tip. We should be ready all the time. Don ki briew kiba ong, "Oh pastor, nga kwah ban ïap kum uto u dakaid lor diengphna. Shuwa ban ïap, Trai kynmaw ïa nga, lada poi sha ka hima jong me." Trai un ong, "Naduh mynta ka sngi phin long lem bad nga paradise." Mutdur beit te ban long kum u dakaid halor diengphna. Ong kata ka biang long kumta. Shu buh lada U Trai u wan pat, u wan noh kynsan kynsan, phi pat long kum uto u dakaid ruh. Kynsan kynsan u wan, mut dang ang kumne, mut dih, u wan noh U Trai, leh kumno? Phin buhrieh shadien long hi. Te ka dei kata kum ki shakri ki jong U Blei ngi hap long ready. Haba U Trai u wan ngin long presentable ha khmat jong u. Amen. Ngi shakri ïa u kumba un wan noh mynta ka sngi. Wat ïa shang bad kane ka pyrthei. Wat leh bieit kumba ka pyrthei ka leh bieit. Namar uta uba la tip lada u leh un shah sympat bun thri. Ani shyrkhei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad un ñiew noh ïa u ruh kum u bym ngeit, ong ka ktien jong U Blei. Te dei ta katne phi la ïohsngew ka ktien jong U Blei, katne ba phi la ïoh jingtip em, U Blei ruh un pan jingkheiñ ïa phi shibun. Amen. Namar phi dei kiei? Ki sordar ki jong u. Te dei kata phi leh kano kano. Peit ïa U Trai wan noh ha kane ka por. Te U Trai sngewbha ne em lada nga leh kumne? Te ba nga long kumne te U Trai sngewbha ne em? Te ka daw ngi hap ban long beit kiba la long ready man ka khyllipmat. Amen. Amen. Ngi hap long khuid ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ngi hap long khuid ha ka dohnud ka jong ngi. Ka jingkhuid ha baroh ki bynta. Te dei ta U Trai haduh mynta um thew um ñiew ki jingduna ka jong ngi namar u dang kwah ïa ngi ban kylla kaba mut. Um thew um ñiew. Wat ong ba tang ba U Blei um leh ei, oh, U Blei u sngewbha ïa kane. Em, u khlem leh ei haduh mynta, ka daw ka long ba u kwah ïa ngi ba ngin kylla kaba mut. Te dei ta namar lada u wan, ba lada u shem ïa ngi ba ngi duna em, la dep. Ba U Blei em um kwah ïa ngi ba ngin long kiba duna, u kwah ïa ngi ba ngin long kiba stad bad kiba janai. Amen. Hangne ka ong wei, u shakri uba stad bad uba lah ban shaniah. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ka don sa wei ka ktien ka jong U Blei ba u Petros u kren ïa kata. Ka shithi ba nyngkong jong u Petros, ka lynnong ba 4. Kane ka kren naduh dkhot ba 7, ka kren shaphang ki sordar babha ka jingaiei U Blei. Hynrei kata kaba kut kiei kiei baroh ka la jan keiñ. Namar kata to phin khan adkar bad to phin ïa sharai shaphang ki jingduwai. Kaba kut ka la jan. Ngin khan adkar. Ka mut ngi hap ban long adkar bha. Bad to phin ïa sharai shaphang ki jingduwai. Kaba ka ktien jong U Blei ka ong hap duwai khlem da pud. Bad phi duwai khlem da pud, phin kynmaw hi ruh ban leh pop. Amen. Balei ki briew ki leh pop? Namar ki ong ba ngi dei ba pop. Te ba pop te nang hin duwai. Te daw ngi hap ban duwai khlem da pud, Trai, nga ainguh ïa me ka jingbha ka jong me. Nga ainguh Kynrad Trai ka jingïeit ka jong me. Nga ainguh ïa ka jingpynim ka jong me. Mynta ka sngi ruh ngi don ban kynmaw ïa kaei kaba U Trai u la leh mynta ka jingim jong ngi. Kane ruh ka dei ba ngin ainguh. Ba ngin duwai ban ainguh ïa U Trai. Ainguh namar ka diengphna, ainguh namar ka snam ka jong u. Ainguh namar ka jingshah shitom ka jong u. Ainguh namar ka jingpynim kaba u pynim ïa ngi. Ainguh. Hynrei nyngkong eh ïa kiei kiei baroh ba phin ïa bat ïa kata ka jingïeit ba shitrhem paralok hi. Ka ktien jong U Blei ka khot ïa ngi ban leh aïu? Hynrei nyngkong eh ïa kiei kiei baroh phin ïa bat ïa kaei? Ïa ka jingïeit ba shitrhem paralok hi, naba ka jingïeit ka tap noh bun billion ki pop. Lada ngi ïeit iwei iwei, ngi klet te ïa ki jingduna jong kiwei. Amen. Amen. Roi Trai. Ngi hap ban don ka jingïashitrhem. Trai u peit ngi don jingshitrhem ne ma khyndiat hapoh dohnud jong ngi ruh. Ban ïashitrhem shi paralok, kum ki para bangeit, ban ïashitrhem. Amen. Ïaroh Trai. Te ka daw kwah ban ong ïa phi kumba long une u sordar. U kheiñ duh noh ïa kata ka jingïohnong jong u, ïa kaba u pynskhem ïa kata ka bymjukut jong u. To ai ba ngin long kita kiba stad. Amen. Kheiñ duh, wat ym kwah ei ei kane ka pyrthei. Na ka bynta U Blei leh lut ba phin pynskhem ïa ka bymjukut ka jong phi bad U Trai. Amen.